Habai day ba kata ngash ko aban kentu yo spokesperson jong ka VPP ba hab ben kentu ye ki breu la jong ye ki nong kershan dan katkum ka election commission of India model code of conduct dan bala ben khang ye ki nong wan bat nong ngap jingelang henry kadon pat ka kendon ban khang ye kinong pun kulumar sinong kinong pun kulumar haka jingelang te kum ye kita kinong pun kulumar haka model code of conduct jongka way naka rules ka basaw jongka MCC ka ongkum ne organizer of a meeting shall invariably seek the assistance of the police on duty for dealing with person disturbing a meeting or otherwise attempting to create disorder. Organizers themselves shall not take action against such person, but kedatang ke police department but election commission. Tengah menin ngelahap ban kentu ya ke police department menin but ki election officer sang tu bantek lah kami kini kinong wan penkelumar. Nama balai katkum jung i menin kabangadon hapok rensan kumba ar laiken hun kibreo i kumbala don kaplan lupa benwan ben penkulmar hajing helang te but ya kata la don on record la don haki video clips kiba ngilai i kinong penkulmar bala kemru yaki but ngahap ben kentu ke police department bantek lah kami kini kibreo namar baladam te lah kam police menin bak election officers kai ka banjai kini kibreo ba punun penkulumar kat tu upai lang kat tu upai ba kila don la shim lei upai ba ya ka anya ketila jong la mensau kini kibreo bon penkulumar namar takadau kam itenat but ngaso ba ka jingkren jong UVPP spokesperson bakila ban pertakat baman kani kalongkum ba piwan ban provoke yaki jingelang jong political party so bahaker kum ubreu bala nang la start mdei ban lek penshit mdei ban lek penkulmar but ya kan ni ka jinglek jong ki pithat madan ya ka jinglong jingman jong la jong tenga ngasu kentu yaki sobha da husiar bat sobha da kentu yaki breu la jong ba pinem dei ban ailat ban aimon bakin lek kat bamon ka ain ka don ka election commission ka don kenam ai li yakum kini kibreu manan pentut haki jingelang